Isibun ya pi ki perlok ki bai pet ya ke channel jonga akan ni sungi kadoi tarik jong panai mat ar hajar ar pui nga mud ban lek jengok ya kawai ke caka keba don ha ke senong domoyong kene ke jaka keba ki khot ru jaka kum ka domba baktin jongi seneng ong domba ndrei hakjing sha udai ulum ubahe bayar buat najrong ulong madan bah tagadau ki ong domba kata kajaka keba ki ong kitemen pakadang don ka thliu hadu menta bakata ka thliu kadai tagadau jong ga jingmi jong uwal kano kebangi ong ulum mi ding natharai kadai na ka jing mi jong uwal kano mensua ba uni ulum ru ulong bahe bayar bat ulong riat malumala te ngini pet kalong kumno kata kacaka kene ga thliu jong walkano ni lum meeting mendai don hajrong jong ini lum kene ga thliu kala dam no imat dei na gadau jong ka jing slap ban na gadau jong ka jing tuano kini kane ga khendau nasai kumta kalalong kalane no kumne kuma kalong menta I kuma kom don thliu shu man pe support ma ngamte pe chwa support kalong kumno bagarang don ne am ga thliu kabarung support menta ka don dang kene ka thliu ka barit ka balong I komba ka rung tang ka bumla su ban rung po kene ka di ka thliu mami walkano mendai menta kala dam na ka cintua do na jurong set na I kene ka kajing he jong kena ka thliu lagumno tharai kandon khatsan arphung mitar tharai kajing yar jong kene ka thliu